Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Maulai constituency ka badai ka Wayne ki constituency ka babon tam ginong tap vote ha ka election MDC ha ka KHADC kinsara yanu bakin pa na pedeng ki laingur ki kartong ki bla pau kerteng ha gini gisngi anda ka sarkar jela kan sapan banano shen ya ka tarik ban tap vote hado mentang ki kertong ki berapa perthai banya aireng biang kilong ubat tebor lang patau ubade MDC bamenta ubanya kun ka seng National People's Party ka seng ka basan syari ka sarkar jela uba proses ti sau kami ubade MDC bat MLA barim udang ab ya ka rai jong kinong kershan lakin jit na ka seng UDP ne kin pa banya kun kumu kertong shimen baru ba Edison Khar Umnuj u kertong jong ka Voice of the People Party ka bari ka seng ka basyong hagal yang persya haying dorbar thau an Kemban syupin kin mau ki paj ba ka Maulai constituency kila deban Punjab dan Buram yo ba Bright Star Well Marbanyang UMLA ha ki election kabarang sudah bahau snem arajar arpulai bat ki paj ba kila deb ruban Punjab dan Buram yo kertong jong ka VPP Dr. Ricky Andrew Jones Singkon ha ki election MP Lok Sabha bat benta ki paj ba kin sa shim yang ka rai yanu kin jet na pedeng kini ki laingut ki rangba ki bala pau perthai Kumpan syupin kin mau biang bau batai borlang patau ubade MDC ni kaseng NPP ubala syarem ha kun ha ki election MLA hosnam arajar arpulai baru ba PT sau kemi ubade MLA barim ula syarem lang ha ki election MLA ha kurtong ke VPP uba Bright Star Well Marbanyang Walaga UDP bat ke NPP kimpat penbenanya ki kertong banyak kunni ki election MDC Henry las ngotho bagi ki arngut kin sedang ban pentikna ya lade na ka ega seng ka bakinya kun tat hadu banda penbenanya ka tarik tab boot kat ba ka VPP kala da ban penbenaya ba Edison Khar Umnuj ba unlong u kertong ha kan ki election MDC